Ketin ke U Blei ke ong. Uai bon pyniakhlad no yangi. Na kata ke jingieit ke jong Chris. Kalanot lene ke shipa, lene ke jing penstomben. Lene ke jing tangan, lene ke jing lengkut, lene ke jing ma, lene ke white lam. Kat kumbala tho na kabanta jong me ladang peniap yangi baro sisngi la nyau yangi kum ki langbrot ke jing peniap. Henry hagini ki baro ke ni job thiau dauta ubala it yangi. Namar ngi scam ba ke jing yap lemne ke jing im. Lemne ke angel lemne ke nong sanchar. Lemne ki badon bor, lemne ki ru ki balong menta, lemne ki ru ki ban salong. Lemne ke jing jirong, lemne ke jing jiliu, lemne ki ru. Kawai pat ke jing tau kanom la aken ben pyniakhlad o yangi na kata ke jing iet ke jong U Blei ke bahu Chris Jisu uba utrai jongi. Masu iet bahang mga perkat yang ke ketin ke jong U Blei. Kebekran ya ke ne kawai. Uai bala ben pyniakhlad no yangi. Na ke jing iet ke jong utrai. Na ke jing iet ke jong Chris ke bala ben pyniakhlad. Pakade ke ne ke habang idon sisha ha ke jing ya dei. But u Jisu kan mau gani kawai basi sin ba pipilaya dei but u Jisu ke kanom la ban pyniakhlad ifi na ke jingieit ke cho kamat jagat ba jaga jim jong pi kan long kat balong kamat wan ki yong ki ngit ke babel ko hang ne wei ban pyniakhlad no in ke jing Chris kan lanot na ke shipa ada pi wan makana ke jing lanot kan ma bu Chris udan bat pi kawan ke jing shipa u Chris udan bat pi Habagwan ke jing penstomben kan mabu Chris udan bapi. Namaru Chris unum pet yap nada pi shitam. U Chris unum kenria ano pi wan ke shipa. Nada kawan kata ke jing la kan mabu Chris unum pet na ke jing ke jong pi. Namar ke babel ka ong wei bala am pyniakhlad yang ina ke jing ke jong Chris. Ke babel ka ong ane lani ke jing tangan pi trai utrai i no pi tangan ya. Kanam dan kanu ke bala am pyniakhlad no te u Jisu unum pet unum kan ria pi tangan lani ke jing lengkut lani ke jing ma lani ke white lam kan ma wi kan ni fiat wa adu ke white lam ru u Chris udan rengkat bapi u it palat ifi hedu kata ba mdan ke kan ka perthei ka bala man pyniakhlad ya kata ke jing dei ke jong pi ba u Chris u it hadu kata u Jisu it pi hedu kata mdan ke ka bala man pyniakhlad ya pi na ke jing it ke jong kan mau kan ke wei la pidon man ta ha ke jing ke jing le jo ke jing ha pren ke jing tangan ke jing kerdo ke jing sya pen stomben wala pren kata ka white lam namar pediang yu Jisu kawan kata ke jing ya tengko kawan kata ka thama ke yeng ka sam ke jong pi kawan kata ke jing le kan mau utrai unum kan ria na pi yaine how try yaine ban shakri U Blei namar utrai udan hagan liang ke jong pi ka babel ka ong na ka basdang de khot life way ka ong kum no ting ini ong gini ki ru la U Blei ulong na ka banta jongi uta uban ya le bat ni uta uban ya le habu utrai udan na ka liang ke jong pi wala ban ya le fi kan mau gini ka jing le kin don ki jing kin don Paul Ukraine kata sti ke baar ke jong si koren gal nong ba saud kot khat nyau ko ong bakane ke jing le ke jongi kalong tang ke jingkit ke basting kaban sawan kalong ke jingkit ke khia hadu kata ngaku abel puli ke ni ke por na suit ke ni ka de khot ye ke ni ka lenong ru ke ni long ba saud de khot ke ba khat nyau ko ong namar ka jinjin jar basting jogi ka balong tang shibet kanang pelong na ka benta jongi ke jing khia ke buram palat bat ke babam sukot tadeng ta himat ke jingle ha ke jing ke jong fi ke dei tang ke jingkit ke basting sudah namar ha fi nu jor ke jing ke jong fi bat ya kata ke ke ban saja hadien em kata ka bas saja em ke ba krau palat ta ki kamba ke bo bleung le ke jingker khu bo bleung the em ka dei ke ba krau palat ha ba nu jor em kan ne ke ba fiat nam ba ban ta ke basting palat tadi kita ke babel ke kren kata nabangim kmi shu ya kita ki bengi yu i henry kita ki bam yu i takra wat pet shu ki fi menta ki jing le jing tangan jing kerdo jing lanot jing shipa jong fi wat pet kita mar kita ki ba yu i ong ka tin de jong blai ka long tang shibet akut no henry kita ki ba fi mi i kata kin ka long bam shukut pimpat i menta pimpat ju mat kum kata henry daladehi fin sa syam ya kata Tagadai kata kwa banong ifi kan ke sngi hamba wan ki jing le wanum pai dien
วันกิจกิจเล่กิจก็จงพี่วันนมลองกิตาเกินกิบักทั้งนะเขามันเสียมดันนับเร่งจงพี่ชักรีบให้อุเบลมันชวนอะไรบักกิจกิวันพี่ทั้งเนาะแต่ก็มันเสียมพี่เอาเงินไพ่เดียนเนาะนั่นอุเบลอุเบลบ่มีรับเองอ่ะอุเบลบ่มีสนเองอ่ะกิเวกิลายอกรรมกิเวกิลาบิดกิลาเบียงกิจก็จงพี่เห็นเรื่องสาหจูนั่นก็ความเป็นน้องยังพี่นุ่มสาหจูแต่อุเบลดันนักเลี้ยงก็จงพี่ตาวันนี้เลยบัดพี่ยายอัพเซชปอร์ยายอัพอุตรายกระคุยพี่คำดันกตากบลามันเป็นยาคลาดเนาะยาพี่นักจิงเอกจงตรายกันมาอุตรายอุดรเร่งกัดบัดพี่ยายเร่งกัดบัดพี่หากkitaจิงเอกจิงเล่kitaจิงอัดพลุงจงจิงเอ็มkitaเอร์ลังทารีกีบักปัสวดกีบักกวดยาจิงเอ็มจงพี่อุตรายอุดรเร่งกัดบัดพี่กับบ้าบลกับอ่องนี่กุมบลทอนักบันตาจงมีระดับpenyap yang ni borok sisngi la nyongi kum kilang borok kecing penyap sisawal adangi ya kata kalenti ikumba kum bukan poin awal cakap jingiap te kumban yap no ru henrei kababel kong ne henrei ini ki eki borok ni la jap thiau do tau bal ie jangi la da fidan badu ba ie da fidan badu jisu pin jap thiau bet kan mau utrai ula dap ai lupa ya pi ya ke jing jap la fidan baru Jesus Christ kan mau kabakut ka David ka jingjop ai ngi ka jingjop ma kwan pule ka ni ka poro na ka sti ka banin kong ka jong Yonis ka lanong ba san khot ba sao ka babel ka ong kum ni na ba ka ai baro ka bala khano blei ka job no thiau ya ka perthei ti ka ni ka long ka ta ka jingjop kabala job no thiau ya ka ta ka perthei ka jingieit jong ngi ke nu utau ba job no thiau ya ka perthei tang uta ken u ba nget ba jisu ulong ko no blei ka babel ka ong hang ni ba le ne ka bala khano blei ka job no thiau ya ka ta ka perthei la pi la khano blei fla mi no blei fla nget o fla shania o pi ya ran kat ba o pi job no thiau ya ka ni ka perthei job theo jing e jing le jing pin shoi ke ba kom no ha ba ki wan ke jing bi job pin job it theo na mar fi dan but u nong job u jisu bangi shakri u de u nong job ula da pen job ya pi ula da job ka ding pnau la mi pat ruan na ke jing tap ka jing yap kam la ban bat yu ka jing yap kam la shu ban te ban khom yu jisu mi pat kom nong job ula penrem yu saitan ka ding pnau la mi pat ya de kom nong job ta da ni dan ha ka liang ke nong job la da ni dan ha ka liang ke wala ni le percaya ni ka babel ka kren sha hang ne ka ong namar nga ngit scam ba ka jingyap le ne ka jingem le ne ki angel le ne ki nong san char le ne ki wadan bor le ki ru ki balong mata ki ru ki ban salong le ne ki jingjrong le ki jingjiliu le ne ki ru ka wei pat ka jing thau ka nom la ken ban pyniakhlad no yangi na ka jingieit ka jong blei ka ba ho Kristu bo trai jongi ka bala pyniakhlad fi man wa ka jingyap kam la pyniakhlad ka babel ka ong hang ne ka jingyap lam ne ka jingem lam ne ki angel lam ne ki noksan char lam ne ki badan bor lam ne ki ki balong manta ki basalong dan ka ki bala pyniakhlad fi na ka jingieit ka jong trai dai ta ka ba no fi ka ne ka ski judu man sim mal ka ta ka ka ba fiu amanta ka dai tang shibet tala ka babel ka ong ka tawat kmi shu ita ki ba fiu na mal ka ta ka ba fiu ka long tang shibet re ka ta ka ka ba fiu ki ta ken ka long bom jikot ya ka ta ka ba phim pat ka ta ken ka long bom jikot ta dai ta ba blei ong ka long bom jikot ka long bom jikot un ai fi ta ka jingkular ka ba crowd ka ta ka jingle ka ju ka ba crowd ka ta ba ka long bom jikot ka ta ka jing bha ka jong blei ka long bom jikot ka jing em ka jong blei ka long bom jikot ka jing snai ka ju ka long bom jikot ki jigar khu ka ju ka long bom jikot ta dai ta karam dan ka ki bala am pyniakhlad fi na ka jingieit ka jong blei ta da wa ju ong blei chanu dan ha ba ka dan ka jingieit blei dan hang tu di ma phi ba mat la di ma phi ba klot ba phim yo ya phim yo sgo ya ka jing dan ka jong trai ha jan jong fi unom na no fi de le unum lendet no fi de le uang long rengkat ba phi hala ka snite hado ka bawai no ajang pertai ka ba penlong yu trai ban non rengkat ba phi amar ka de ka jingieit ka jong uken ding ta ka ba dong fi ka ne ka ski film long marwai teng fi snow marwai teng fi snow bla sha hau lok bla sha ke ba hieng ke ba sem bla sha ha kita ki ba ki ba thong ke jong phi na ka ba dong fi uniu ba jong phi am unum la no ru ya phi udan ba phi ha ka ne ka por uyai ba phi ha ka ne ka por ka dei ya phi am ba fin duai ka dei phi ba fin snap chan ru man yo snow ya ka sur ke jong blai
มันยอสโง่ยังกเตียนกับจงตรายอ่องยังกตาวัดคุสไลเขาด้านนักเลี้ยงกับจงพิวัดคุสไลกับกว่าเพลงนี่กับป้อนกับดูตรอนมีกับน้องมาลายกันกับขัดกับบาอัดอาร์กับบาเบิลกับอ่องกับเนี่ยวัดเชฟเตียงยี่กี่นำอุตรายบุเบลย์จงฟีมาอูฮิเกนอุนยเลตมานักบันตาจงฟีวัดเชฟเตียงอุตรายอุดันบัดพีวัดเชฟเตียงกับจิงเล่กี่บรอจงกับจิงวัดเชฟเตียงมาราบุตรายอุดันบัดพีอุนยเลมาอูฮิตกับธมากับจงฟีมาอูฮิเกนอุนยเลตมานักบันตาจงฟีองค์ตีกับจงเบลย์นี่พูดกันนี่ก็น้องบาอาร์พาวขัดบาสาวกับเครนมีกันจูกับบาเบิลกับอ่องกับเนี่ยดูตรอนมีอาร์พาวกับขัดบาสาวกับองค์นามาร์อุตรายว่าเบลย์จงฟีมาอูฮีอูเลตเลมบัดพีกับบาเบิลกับนัดเขานามาร์อุตรายว่าเบลย์จงฟีมาอูฮีอูเลตเลมบัดพียากับบันยาเลตมานักบันตาจงฟีประชาอีกินงชวนจงฟียากับบันเป็นเอ็มยาพีตราวันนี้แหละธรรมะงูนี่แหละมาอุดรหัสนดาอุยายบัดพีอุนี่แหละธรรมะยากินองชวนจงพีอุนี่แหละประชาอีกินองชวนกิจงพียากับบันเป็นเอ็มยาพีถ้าก็ดาวติกนาไปเอาตราอุดรนักเลี้ยงกิจงพีเป็นเอ็มไปวันจุดมันเสียบพี่ได้กินองจ็อบบัดฟิลาเดมจ็อบฮิโร่ฟิลาคาโนเบลย์บัดฟิลาเดมจ็อบแล้วก็อันเบลย์ในกระป๋องยอนเนสกับน้องกับบักขันเรียวกันนี่ก็ขัดกับลายฟลายกับองค์นี้งั้นละครั้งนี้กันนี่คือรู้ฮับพี่บาพินโยกับจิงสุกหังหากตั้งประเทศพินโยกับจินจาร์เห็นไรตัวลงชลอร์พี่งั้นละจ็อบยากตากับประเทศจิสุวังชายอย่างนี้งั้นละครั้งนี้กันนี่คือรู้ฮับพี่จิสุอุเครนบัดละดาพี่ชิมขี้ยกับเตียนกับจงตรายฟิชิม seriously เด้สตัวฟิชิม serious กับเตียนกับจงตรายพินโยกับจิงสุกกับจงตรายชิมขี้ยกันนี่กับบังกับเครนเราเอาอีฟินดูมันเด้ผมดันเว้ยบลาเป็นคลาดอีฟินกับจิงเอ็ดกับจงเบลย์อุตรายเอ็ดบลัดอีฟีบัดอุดันหับดังจงพีอุดันรังกัดบัดพีอุยายรังกัดบัดพีรังกัดอุดันบัดพีวันนั้นสงบมาร์เวยวันนั้นสงบมันลงเยลดีวันนั้นสงบสันเอยลดีนมารุตรายอุยสันเอยฟีกับบาเบิลกับเครนชัยกันนี่กองบาฮอยถ้ากับประเทศฟินโยกับจินจาร์งินดอนกับจินจาร์กับงินังดอนกันนี่กับประเทศโดยตัวลองชลอร์พีงาละจ็อบยากตากับประเทศแล้วถ้าฟียาบัดอุจิสุอุบลองอุดองจ็อบฮับอุจิสุแล้วจ็อบที่กับประเทศกัมมฮับยาบุนองจ็อบละที่กนาแบบพินจ็อบจริงๆกันโนสกีกันละบันวันจริงๆเลยกันโนสกีกันละบันวันกันจริงๆจงพิวัดมุกสไลพินจ็อบเบ็ดฟินใส่อีเบ็ดอยากกับบุรมกันจงเบลย์หากจริงๆกันจงฟีแล้วหายิงจะฟีกินปัดอิมกินใส่อิมเราล็อกจะฟีปัดอิมปัดยังอยู่ตรายกรันเบนยฟีตั้งแต่ฟีเป็ดปตรนัดกรันเบนยฟีตั้งแต่ข้าวยฟีตั้งแต่อินซัลยฟีมันดอมยพีเรื่องหากว่าจะสงีมาอุรุนกันละกี่คนกินกันละกี่ยังก็ซ้ำกินกันละกี่คนจะพี่กันละเฮแต่กันละยพี่รู้มันเป็นเงยยกีเนี่ยมันเป็นกองยกีเรื่องอุตราอุสเป็นกองยกีอุตราอุสกตาสัตนดุงอุตราแต่ก็จิงอีกกันจังยังก็ดอลกันจังกี่กันสับไพเลยหากว่าพี่พิลาเงยมันกองล็อกจะพี่อุนกันละกี่คนจะพี่กันกันละกี่ยังก็จงพี่กันกันละนามาอุจิสุอุดันฮัสนดาจงพี่อุจิสุอุดันบัดพีกที่กระจงเบลย์ก็อ่องนี่ก็แต่ละงี้พูดในอิสราเอลซาพรากันขัดกับบาลายสันก็อ่องนี่กันนี่ก็ขัดกันลองขัดพระฮัจาร์ดิ้งบารอซาดงบัดก็กระเตงกันน้องบานาโดก็ตากสงีกันลองอุตรายอุดันหันตาอุตรายอุดันหักตากจักะยากบาอุกวาบันดันบัดอุกวาบันดันก็ได้เป็นฮับพีอุนช่องบะฮับพีอุนรุ่งฮับพีบันมาพี่พินลองกับจักรช่องกับจงพี่พินลองกับตะกับยิงยากบ่าอุนรีฮับปอจงพี่ลองกับตะกับยิงกันตังกับยิงคุยกันนมาดูตรายอุได้มาบกว่าบันช่องทัดฮับพีแต่เด้งแต่กว่าบันน้องกับเม็ดกับจงพี่กับยิงช่องกับจงมันเสียมาคุยบันระบบตรายอุช่องฮับพีอุดันบะพี่กับกับบลาบันเป็นยาคลาดเต้กับบลาบันเป็นยาคลาดอีฟินากับจิงเอ็ดกับจงเปลย์แต่เด้งแต่ทางนี้ที่ฮีบรูของ
Jehovah Shama U Blei udan hang ni utrai udan hang to ha fi shong utrai udan hang to hasnda jong pi sngo ya kata mayo sngo ni ka por Jisu udan hang ni bat nga udan ba pi hang to ta wat keslai ke ci jong pi dan mano wala ban pyniakhlad if pi na ka jingieit ka jong trai ini dua ni ka por menta try ni ka por nga aingo eme ko pai ni ka por ka ba kodor try Kthien ka jong me try ka pen scam way wala pyniakhlad ini na ka jingieit ka jong me try but try si sha habang idon ka liang jong me unong job ngila dep yo e ka jing job try ngi tip utaw bala khana me ula job thiaw no ki jong ni ka perthai try si sha ngila ngai ha me try ngi tip ba me don hasnda jong me don senda jong ni ka khon ka jong me kong utrai don hasnda jong pi wat ju sngo marway wat ju sngo ba pi long marway na ni phim dan mano hagaliang ka jong pi ken mal da ka perthai ka e no pi baro ru an re utrai don hagaliang ka jong pi bar utrai don hagaliang ka jong pi wai wala ba ni le persha e pi Ngaduai nga da kerkui fi nga da bless fi nga da keski kau ba ngaduai nga kerkui fi ru ngaduai ya fi wei man pen kan ma fi nga da keski bom dan wei bala pyniakhlad fi nga jingieit ka jong trai Jisu mi et plat ni khon ke chame jingieit jame ka shak ka bam la ong jingieit u Jisu trai nga si sham dan bala ban ong ba trai mi et plat ya nga mi et plat ni khon ke jong me ru trai Jisu mi et plat try nga dwai nga kerkui ki yai ne ong try phin se I be ka kamba e ka bangangan le phin se I ka kamba utrai ong kong ut slai try ong ngan sale e ka kamba ta ka jim jong phi ye ka phi ang not try ong an sale yai ne man ta shu yai kemen yai up ta ka jinkermen ka ba scam klam arta tien try le be ki kamba ka jim jong phi try tip ki jing don kam jong phi try tip ye ka lenti ka phi ai ka long ka bakum no Pangai unum tenju ifi palat ban ya kata ka bapila ban sha. Try kerkun bless ifi kata Jisu nang penem. Amen. Try kerku ifi ha. Unang ai bor ifi unang pensle ifi. Pinang long ki break bila kerku jong try. Bless you board ngai se